College One Fibro Session 4 kene kalong ganjing petip nam ta gitu kena kepada up result kelas 12 lane ki bela dep kelas 12 ki bakwa ban lek pule kini ki kurs kepada jong BSc BEd lane BA BEd te kini ki kurs menta ki adon Shillong kepada hapo nihu kawai bat hapo kiang nong ba college kawai te kini ki kurs ki belong south nam ki dep ka degree ring karbat ka BEd te kitu ki bakwa ban apply ki haban register yalade namar pihaban to ek entrance test ki khor ka NCET National Common Entrance Test te ka last date jong ka entrance test ban register ila de ka de khatsan tarik jong banai mi menta nang don por ba phen register ila de ki barang ab resort khila ban register ka by registration ka de nrus pa san pho nam ta ki ST candidate te la phikwa ban apply ki ni ki course phikwa ban pule phila ban register ila de tele no koloi te ki information bulletin ban batai phi ki borok la download hapo ko website ka link sabu bo description phila ban check phila ban pulih bhai ki detail chubu phikwa ban jet di gwi university lan ki government college ki badan shabar ka jilla phila ban jet hapo mekhlia pada bidon ashom tan artali kadai ta nihu bat ka keng nomba college kadai government college te ka nihu pada ka central government university te ki affair la ka jong ka fees ro kala ban affair ye laga jong phya page ha namta ki detail jong gine phya page ha ka website jong gine hi te lada phi ko banjit ha ki university ba la ko banjit di university badan ko Assam la ko banjit university ki badan ko Delhi shigwi weru phila banjit namar gidon hado drew southly ki university ki colleges government college ki IIT ki NIT ki RI ki don bun bha te lada phi ko banjit te sajit na gitu bade lada phi ko banit pulih sabar ada fikwa ban pulih po Meghalaya idon tang artli ki option ka nihu bat ka kiang nong ba college te subject hang tu te pendap online register le no kloi ka fees ka indrus pa san pho marwai tendala de pendap komta te kin sadon ki syllabus nam ta entrance test te ka entrance test ka don hadu south section mo kan mau pulih ba don south section te ka first section ka de language phaban jit artli ka we ka de English ka we kan de ka Khasi te lada ki we de we ki kinten ki ha banjit da we ga kantin te beri Khasi ki English ber Khasi jadi bangta kadon section number 2 kadon ka specific subject kata abda subject lightly ki subject ki ba phipuli ha class 12 ada ka science pila banjit physics chemistry biology dan physics chemistry maths lada ki arts pila banjit political science history kam ta ta ba lightly ki subject dep nangta ka section number 3 kadon ka general test dan general knowledge kan kadang compulsory dan saka section number 4 kan don ka teaching aptitude kabade bich pangi kamikai kam tatar tiga south section ke exam kala bandon ki archive kin sa pan TPP lembaga midcard phaban check tekan mau lara phikwa ban register nam takane ka last date kan ka sandrik jong manai me lara phikwa on puri po Shillong phaban jit option ye ka nihu bat ka kiang nong ba college kan nihu kanang de ka first time menta kiang nong ba college kan de ka second year menta last year kan sedang menta ka de second year te po nihu bade kan de first year dilala phi ko banjit ki we university phya ban check choi ki university page ka by class to ki baran po Delhi Haryana ha ki we state Karnataka Bangalore Karnataka phila ban page to ko ban police to phila ban page te ka shong ha phi phya ban pule bha phya ban lej ka website jong gitu university check ka fees check criteria ta ter te nam ta kitu kwa ban pule kini kurs te salej ha ka website ncet.sama.ac.in te sa pule choi ke information bulletin te sa register ila de saban create nam ta kane ka entrance test ka last date kane khasan tarek jong banai mi te nga try tang gine hi jing pentip la shai te salej ka bran kam la da phi kwa ban apply nam ta kini ki kurs te tang gine jing pentip college one